Kohimen ko para hakanegi ukerish Bakhuid tong in Dubai nagabinda da fris Mary Dakar by Don Hapadenga Jimpang by Nioka Jinkoi Jinkia Dubai nagabinda August Mon Dakar by Nioka Jing Lait-ïa Naka Jimpang Jingshitom Dubai nagabinda Lastilda by Nioka Jingar Kuna Utrai Dubai nagabinda Dapmon Kongla by in Lait-ïa nagajing Sngi ben man pai shau trai Dubai nagabinda Carlas Kongla by Nioka Jinkoi Jinkia She'll know about light spot like 100. Light spot like 100. Dubai nagabinda ki jingdumu jongi barro jingdumu shimet ki Dubai nagabinda ki inner healing retreat ka ben stang minda kasngi ki Dubai ru nagabinda ka jingya lumlang jongi sang ramba jong ka diocese baro kawai ha ka tayo benwan bau trayun korko kardo iki baro katbakin I wan yu ki jad ha ka nega jaka ni Dubai nagabinda baro ki bapangi bashitam Bakinang yo jinkoi jinkia lembaha kabor bat ka jinga jong kene ki ukirish Bakhuid ha kerteng opa barukon barumen siem Bakhuid ka jinga jong otrai jong yu Jesus Christ bat ka jingi jong oble lem bat ka jinga sulak jong men siem Bakhuid kindon rengkat bat pi barro rengkat bat pi Himan ko para to ngin sange support ban pan map nagabinda ki lait jongi kamta me ya ke jingya shun ke jimbitar ke jingdom kabangidon persha ya ki himen ki para jongi jisu ukot uwer ingi vei pai vei ballong ke bayasu ballong ke bai eat ha ka baring jingmut na ka kitab bendingom jongo Samuel ya ke rukam bau David ulale hawu shawu sol paula map wat lada ula yashun persha yawu haka jingim jongi lese don bun sin ngi yadom ikiwe bat ngi bunut bat ngi bitar yaki bat ngi kiar naki bat ngi ngimju map yaki haka ne kelip mat tongin wanra yaki taki jinge jongi bara hawu jisu ba unyarap yangi ban yasu Penyerap yang iban map, penyerap yang iban Lait-ïa naga jingte naga jingkum naga daw jong ka jingya shun jongi. Sange support ban kusulai halor baro ki pop rangkat bat kinigi mensiem jingdom ke jimbetar po jongi. Patrai jisu sait kud yangi na bahar ki jingtingi jangapa sait kud ya ka donu jongi ha min siem jongi na baharo ki jingdom ki jimbita nga palam how play badon par baro bad happy ko men ko para bangrale pop shibun he daki jim harka daki tin daki kam daki jingle klep daki jingle palat jonga daki jingle palat jonga
da ka jing le parat pakrap be jonga namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabayai sa ka ti soti ya ki angel bat kiri koi but ya pi ko himmen ko para benduai ne ka binda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nis ne yangi barendala ma piki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jukut Amen. Thohdieng nia Dubai bu hakamat ujisu ya baru ke jing dumu jongi ya ke jinge baro kabang ya kundu ha ke jing immensium jongi ya ke jimpang ya ke jing shitam kabang idon ya ke jing long jong ke long ying long sem jongi doairu naga benda ka inner healing retreat kaben stang na do minta kasni Duairu naga benda ka jinga lumlam jongi ki ramba baro jonga diocese bakinya mad ya ka jinga ya ka jingar ko lemba ka jinga lumlam jongi hakane ka jaka hakane ka parish koblei ba don bor ba ro ba im junam May uba penyat ya kie baro habening bad hakendo to snap isune ya ki jinkar pa jongi pa jome but to ai ya ki jing suk jome hagis ni jongi da utrai jongi u Jesus Christ kun jome uba im bad san sha renkat bad me ha ki jingelang kawe jongi men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing puli nakikita pa din kong Samuel. Hakitu kisngi usol ulajet lai hajar ngut kirang ba pakansay nari Israel baro bat ulalay twet ya David bat kibriyo jung u hakamat kimau siang jung ki langklaw te ulapoy siya kijaka sad belang kibaharut lenti ha kabadon kaway kakrem bat usol ulalay rung hangta ban lej rut te David bat kibriu jong u kiladang yashong ha kibenta kiba shapo jong kata hi kakrem bat kibriu David kila ong ha u kane kadai kasngi ya kaba utarai ula ong ha phi ha khami ngan ai ya unong shun jong phi ha kikti jong phi bat phin le ya u katba phi ibet kumta David ula yang sor pat ula otu ya kesernai jong kacan kup usol henrai hadien kata David ula babe pa ula ot ya kesernai jong kacan kup usol ula ong hakik priu jong u tu uterai un amsha ba nganle ya kani ha ukan rat jonga uba lapensle jong uterai ba ngan say yala kakti persya ya u naba udai uba lapensle jong uterai kumta David ula penjam yala kibriu ta kini kiktin
Bat sya yaki panyale persya ya usul. Te usul ulayeng bat ulami na kekrem bat ulalej la kelenti hadien kata udah bedru ulayeng bat ulami na kata kekrem bat ula perta ya usul kus kenrat jonga bat haba usul ula kertiang udah bed ula dam kekamat syakendau bat ulangu ladam nang ta udah bed ula ong hausul palaiken ba pisngap ya ktin jong kibreu kiba ong hakmi udah bed ukwa ya kejing jot jong pi ya kejing jot jong pi hakmi menta ke Sngi pi layo I da laki kamat ba kumno utrai ula aya pi ha kekti jonga hapok kekrem don kiba lakento yanga pan penyap ya pi hanrai ngam syam kata kti ya pi ngalaong ngan sei ya la kekti persya uken rat jonga namar ulong uba lapan sle jong utrai hapet kukpa jonga hapet ya kasernai jong kajankup jong pi ha kekti jonga habanga ot ya kasernai jong kajankup jong pi bat ngam syam penyap ya pi la ban sngoto bat ban yoi ba omdan jing beman ni jing shetkala ha kikti jonga ngam syam le sniu ya pi wat la pi tapsia ban syam ya kajing jonga tu utrai un bishar hapdeng jonga bat jong pi bat tu utrai un ai ya kakput jonga halor jong pi hanrai kakti jonga kan kener persya ya pi kumba ong katin stat kiriu hendai na kiboman kami kajing boman hanrai kakti jonga kan kener persya ya pi te ya kano yano usim ke Israel umi banwat yano pi betong ya uksel bayap ya utla tu utrai namar kata unong bishar bat unrai hapdeng jonga bat jong pi bat pet hi mau bat yasaj na kabenta jonga bat pelat yanga na kakti jong pi haba David uladap kran ya kini kiktin hausol usol ulaong hatu kani kadai kasur jong pi ko David kun jonga usul ula pencam la kasur bat ulayam ula ong ha David pi kamhok banyanga namar ngalasiu keliang yanga pi lasiu keliang yanga ta kapapha haba ngapat de ngalasiu keliang ya pi ta kabasniu pilapen I menta kasngi kumno pile bha yanga pa phimsham la penyap yanga haba utrai ulabu yaka yanga ha kikti jong pi namar lada ubriu ulap ya unong shun jong u hatu pelaj suk ya u kumta tu utrai ai bainong ya pi ta kababha na kabenta kata kaba pilale yanga menta kasngi bat menta hakmi ngatip papin salong da shisha usim bat ba ya kahima Israel en sapenskem ha kakti jong pi kaktien jong utrai Isango ya ublay. Wa nyospa sa pula. Nyospa sa pula. Dan stepper ngapi joy ben sim jonga adui darama cintem sayangan raya royu adui
kata kaburam jemutrai jengi Jesu Christ. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon ringard but pi. Ringard but Kajung boleh nak gospel Bakhuid katkum u Markus. Kabram hamid. Ha kata kapor u Jisu ulakio sha ulum bad ulakor sha lade ya kibriu kiba u mon bad kilawan sha u. Ulatung kat arngud bakin yadon lang bad u bad ba undub yo pa yaki ban yalab bad bakin don kabor ban beno yakik suit u Simon ya ubala ulajer gerteng u Petrus u Jacob ukun jengu Zabdi bad uanis upara jengu Jacob ya kiba ulakot gerteng Boanerges kabamut kikun u Perthad u Andreas u Philip u Bartholomeus u Matthews u Thomas u Jacob ukun u Alphaeus u Thaddeus u Simon Cananius u Judas Iscariot wala shirkilla yau ka gospel jangu try Tira emigo Chris. Kohimen ko parabayid how try Jesus Christ. Minda Sngi haga jimpule na ka kitab baningong na Samuel ni Yesngo ya ka jimba men siem shapanga jimba men siem jongu David. U David ula burom hadu kata ya uble badula kongu ya uble ula shashkor ya uble badula ting burom ya uble ka jingting burom ya uble kan pelong iyangi kibri baba bale ka don bun jai ki jingsiniu ha ka perte na marba kibriu kila hiar na ka jingting burom ya uble ladang idon ke jingting burom ya uble ngim nushu banle eki kamsuniu namar kadbang inang roy haga jingting burom ya uble kanang roy ru hakaju kapor ya ka jimba mensuyam na ka jinglong babha kamla banmi ya ka jinglong basuniu lada kami nangi nakipor shakipor ya kino ki jingsiniu kabamut ngimpat long kaba pura daka jimba ngidon binta haka jingim jongi kaba ngidon kam ban yomad jingkoid nagataka daw u David hi ula ong haka ba pertasha u sol haba u sol ula poi haka tijomu lada ulong u basiniu lada u David uladon ka jinglong basiniu unjindela peniap yawo haba ula wan shong hajanchong Henry ban peni hawu sol ba nutshu ban kata yawu namar ulong ba pensle jongo ble ula kap kindiat ka jain kup jongo ban pinshisha pe piladon ha kakti jonga ladanga ken yapi kum nongshun nganjindla peniap yapi namar ki nongshun ki don tang kawe ka jinglong ban peniap ya ki nongshun jonki haba don ka jingya kajia kaya ka ba mi nangiru kalong ka jinglong jongi nongshun haba ki briu ki kran eye hangi ne ki briu ki le mod ban les niu yangi ngidon hapo jongi ban penhiar put kabam mod ngiru ngidon hapo jongi ya ka jinglong jongi nongshun
ngirung idon hapo jongi ya ka jinglong jongu baman ngirung idon ngilaban don hapo jongi ya ka jimbam koit Henry ladang ilong ki briu ba syayalam da ka bor jongo belai syayalam da ka jinga jongo belai syayalam da ka jingkui jongo belai ngim nurshu ban les new ya ki briu wat da ka tin jongi wat da ka jimmot jimbar kha jongi namaru David ula na ki briu bam kuit ki mi ya ka jingle bam kuit Henry ngate ngam kwa ballong u bam kuit but lempa kata ka jingong jongu David ula kataru ya ka mensiam jongu Saul Saul ula ngautu minta pleng ngalong ubriu bam koi ngalong ubriu uba perkat ban peniap ya u David haba u David pate shimla pai kela yanga shimla pen pai kela yanga ya ka jing siniu namar hau David don jing siniu ban pen pai haba u persang ban pen pai sya unong shun kalami tangga jimba tangga jinggerku bad kalami nawo ya ka mensiam ban map wad haba ki shakri jongu kila bade utrai ula IT ya une usiem hakate jompi ba pindu penyap no yawo bado u David kataka jingong jompi kami naka jimbam koi kataka jingai mensiam yanga kawan naka jimbam koi Henry lada ngi pe saudong jongi ngila banyo ki briu lada ngilong parlok batno habangi don jinge kinai jimmut kumno yangi ngi habanang ban bishar ki briu ki ba ai jimmut yangi ban le kumwei pat persha ya ka saindur ya ka monjong bale ton bon ki briu ki ai jimmut yangi don ki ba ai jimmut ba bha don ki ba sneng bha yangi don ro ki ba ai jimmut ban lesniu timinda ngi habanang ban pinyaper ya ka jimba na ki jing sniu kumno ngelaban pinyaper lada ngilong ki briu ba pensyong nongrim halo ka jimba jongo bale kumba nga ka jingting burom ya obale kalam ka jingting burom ya obale ngin hiarno na ka jinglong obale sya ka jinglong marad but ki marad ki le kumno ngitip haba artil ki so ki yakendu ki ya shrut ki ya kajia ki ya dom ki ya dai hakane ka dor bon sin yo yiru ki briu ki le namar ki briu ki bamdon uble ha pojongi ki briu ki bahiarna ka kerdan ka jinglong uble kin sakalalong ki mrad ban minda ngi don kamban kintiu yalade shaka jinglong uble ngi yosno ha ka gospel minda kasngi u jisu ula kiu shawulum nang tau le akran badu bele nang tau ula wan hiar badula jit yaki apostol ula jit yaki apostol yaki sinran jong ula pen kerpang yaki bad ula terwa haki ya kelat ke lendi ballong ki bru babha ballong ki sinran ki babha bad ballong ki sinran ki babha ngide ben yai rengkat badu jisu ngide ben shashkor yawu bad ngide ben shong rengkat badu bad ngide ben long ki bashahi kai dau knamba ki jing siniu kin sa pet nangi bad ke jimpa kan roi ha pojongi tang kawe ke lendi lada ngidon ka jingkwa ban long ki bri babha kata ke lendi kalom kiu rengkat badu jisu shashkor yaw jisu bad pinyade badu jisu bad pediang ya ka jinga e nau jisu knamba ki jing siniu kin pet nangi banlong ki jongo Chris banlong ki balai luit ngide ban donro ya ka mensiam ban kongu ya jisu ka mensiam ban dia trailang ladangi koloi ban IT ya lade ladangi koloi ban ya trailang badu jisu ujisu unsa penjanai yangi kumpa ulale ya ki apostol kila shong badu jisu kila shashkor ya jisu nangda jisu ula ai haki ya ka bor ka itiar ban yalak bad ban be uksuit na ka jingim jongiru ngila ban yomad ya ka jinga e jongotrai ban be ya ka jing sunio kumba u David ulale na maru la jan badu trai
ulala ban job halor ki jing siniu wat haba ki bru ki tarwa hau ya ka buit pasuniu ban lesniu ulala ban kentai ladangi long ki bru jongo pale ila ban job ladangi jingai na jisu min sarem min sale kumbale ya ki wei pat ki hikai yangi lese ki bru jongo parte ki hikai yangi ban pen put ban lesniu bad ban pen pai kala yaki daga jing sniu bad ka jing sniu henry jisu pat wang pen bai barabor yaga jim bai yaki wei tongin sangesh por ban puson halaka men siam jongi ngile kumno barabor haga jingim haki inga sem jongi habangi ade bad ki himmen ki para jongi ki para brio jongi yaki parlok jongi hatongi pen bai yaga jing sniu yaki we ne ngi pen bai yaga jim ba jisu be karku kardo yangi pensle yangi bangindup yo yakabor name bangindup yo men siam ban shong ban chach koryame bangin longi kun gi baba balait nagi jing suni bara kabadon hapo jongi bangin longi bakit barabor ega jimba om yaga jing suniu enyaro ya utrai Jesus Christ tongin playa ka jingen ka jongi ngang nge hau leu pa badan bor baro nong tau ka bening pat ka kindau pat hau Jesus Christ kun pa marwe jongu trai jongi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria te sudi yau bela shalabe po Pontius Pilatus la sanar pna yau la ya la tet yau la kya shakibaya haga Sngi ka balai nami pat likibaya ula kio shabening shang shakamon play pa badon bor baro nang ta unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngange thau men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingen sulap ki ri koi ha ka jingma ki pop ha ka jingmi pat ka dog ha ka jingim bam chikut amen Lai spot in your country. She meant sin, oh Jesus Christ, try. Ira hami popa, lati nayu kugawai. Ila mukau Christ, may bandel ya jago cintentu, banlang upawa. ya tuai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jompi kallang ba priang hun ha ublei upa ba dhan por ba ro tu trai priang jingkinia ti jompi na ko ta de chiro ko puro ko trenchu ka jingmen toy ni ba di ka balang ko chu ba ro ko we to ai hangi ko trai ngi kar pat bangin la ban shim benda da ka ba bidor ha kini ki jingmaya namar ka tasin bala penmenda ya kane ka jingkinia la pendep ya ka kam janga jingsius pa yangi da u Chris u trai jangim Amen. Utrai undon reng kad bat pim regard but you talking to you yala ki donod can do he shall try tongin aingu ya utrai u blay jangim kasham of but a day da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa ba khoi ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam yaga jinga ro jongi pinban ka jings ngongu jongi ka dehi ka jingai jome namar ki jinga ro jongi kim pinyare ye yaga jing krau jome henre ki yarap yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jongi u Jesus Christ
bat kumta rengkat bat ki kin hun ruai jong ki angel ngia ro yame ban ngi pen pana da ka jing kemen Bakhuid, utrai lagi bai, lemper sama naga urap jombi. Hosana, Hosana, Tuhan Malaysia tro. Hosana, you pray to Lord. Dan ya roh you bawa, agak keteng utrai, lemper sama naga urap jombi. Hosana, Hosana, Tuhan Malaysia tro. Hosana, you pray to Lord. kohimen ko para tongin trang na ka benda ka jinga ka jimben sle ka jing roi jong ka jimben sle halo jongi lemba ka jing wan kya jong men siam Bakhuid kanamba ngila ban job halor ka jing siniu da ka ba pin roi ya ka jimba men siam ba ka bor jisu kanang ialam ingi bara bor ballong ke bayasu ballong ke bayag map ballong e bayai kirku ya kiwe da ka jimba men siam jongi da shisha melong Bakhuid ko trai ka te mei jong ka jing Bakhuid barom namar khatang ikarpad yame to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka bappa ya umen siem jome kum ka umje halo jongi bakin kerlalong yangi kamet bakasnam jongo trai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngubha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badaka ba aingu yame ulakdia yavu bad ula ai halage senran u on toshim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka metjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpim haka ju ke rekomenda lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ai ya ka hala ke senran u om to shim bat dina ka ne pi barro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jang ka jutang bati mai bad bam chikut ya ka bayan pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jingmap ye ki pop to le ya ka ne ban kan mau iangam kusnam bakardor jangu Chris to pen Bakhuid yangi to pen Bakhuid ya kemen siam hadim pen Bakhuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashita ya da yangi nau bamen kajing maya jong kajing Atasin bani bamune upu Bani nakani kakuri Ibenda kajing nyap jong ikutu Toladu namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim ba ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben yang hakama jamme par ben shakri yame da ka bas ngeverit ngi kar pad yame bangi ki ba yo benda hakamet ba ka snam ukris ngin long ki ba la penyat li kawe da umen suyem Bakhuid
Token mau katra ya kebalang jangme kabala friang satla kebertei beto pensiona ya khaka jingit ringabat u Francis upa Bakhuid jangi u Wilbert Mawain u Bishop jangi bet baroki lingdo token mau lamru ya ki hinman ki para shanrang bet kinde kibala yot yada kaba karmen ya ka jimi pad badya baro kibala klad no haka jingis ne jangme to priang yaki shaka jing shai kakmat jangme to isne yangi baro ngi kripa diame baringat badka Maria to soti Bakhuid kangi kakmi jangublei u Joseph Bakhuid uperin janga ki apostol Bakhuid bad baro kiring khuid kibala pengsnge ba yame patengla pateng ngin long ki babidban yo bindalem aka jingim bamjukut bad bangin yaro bad bendon baro yame Dao kun jung me u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallong hameyu bleyu pa badun bor haka jingelong kawe jungumen sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom. Amen. Kohimen koparato gin duwai nagabinda baro ki jingang nur jangi nagabinda ki jing tumu jangi duwai nagabinda ki nar healing retreat kaben stang binda kasni duwai ruk nagabinda baro ki jimben kare pat ki jing alum lang jangi ramba janga diocese nang stoin bakin ya mat ya ki jingi do jisu bakin yo mat ya ka jimben sle jungmen siam Bakhuid halo jangi kadba ki wansa hangne kadba ki snap ya ka tin ka jungo trai ka jingi khai baro Kopa jungim Baha bening kalong ka Bakhuid ka kateng jume Kanwan ka hima jume Kalong ka mon jume Hakando kung baha bening To ay yung iminta ka jimbang jungi Kabahala ka sungi Bata mapi kirin kang jungi Kung bangi rungi mapi ka pelesiyo Pado de lam yung isya ka jimpen shay And re tapalait yung nakabasiniyo Tapalait yung ikarpat ko try na ka jing siniyo baro Haga jing spoon jame, to ai jing sub jing sign hagi sngi jangi, kanamba daga jingera ka jing isne jame, ngilait para bo naga pop, pangin yo jingeda naga jing jinjar baro, kad bangidang up kime lindi ya ka jing kermen Bakhuid, but ka jing wan pa jungunom penim jangi u Jesu Christ. Namar ka jangme ka long kaiba, ka jangme ka bor ka burong, Junom. Kotrai Jesu Christ. May ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingay janga balang jame bad ha ka jing spoon jame tai ka ka jingsuk bad ka jingatli kawai kat kum ga mon jame mame uba im bad uba sensha junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabo rengkat bat pim Ringkat bahiru. dap da ka jingi du Christ togin yai Marcel. Hakumi ukul lambro jung blai Hakumi bakit na ka pop jung ka parte so kito ke bala korcha ka jing kawai jung ukul lambro
trai Giêsu ngi id yame imane yame yetrang yame bamenang ben roy shushu hangi yaga jim amen siam lembaga jim pediang yame hakanega communion Bakhuid ikarpad yame ko Giêsu nadu ka donul bamenang shimde pura yaga jimur jimbar kha chungi bamenang shimde pura yaga men siam chungi bamenang shimde pura yaga donul chungi yaga men ka pa chungi bamenang pen koid yangi bamenang pen kandang yangi bamenang pen ba shushu yaga jinglong chungi bangindup la ban job halor ki jing suni baro ko Giêsu be id iwana itiru hame ya baru ki bapang ki bashitam kamda me ya baru ki kon ki bashimanda hakane ki yukrish Bakhuid ki badwai na la ka chungi ingases hagaba duai shirhem menda Giêsu ai bore ki baro tumjuri ki baron haki hospital ki batia phang haki hospital ai ka bor jamena men kya halo chungi vai pa i vai menda
Shimdi pura ko Jesu ya kane ka program baro ka bangi perlong nang ni na kane ka center kamsa me ka inner healing retreat ka bastang na do minda kasmi baro ki kon ki bawan shimenda kinang ya kendo ya mat ya me kumjore ka jingya luplang jongi sangram ba jonga diocese ha kane ka thayo ban ban Jesu gar ko ya ki baro pen slay ya ki baro pen kantang ya ki baro ik jim pen kare jongi baro ai boring ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 ai boring Jesu pen slay Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia duwai to te hangi ko trai ya umensiam jang ke jingir jame badha ke jing spon jame ya ki tu ki ba melapsa hun da uwe upu na beneng to pelong ya ki kawe jingmut kawe ka donut da u kris utrai jangim Amen. utrai undon rengka berpim ble badon bor baron karkoyapi upa baru kun baru men sim Bakhuid ya lesuk ban pen pena ya kubar babha jang utrai da ka jingim ka jongpi Yesus yaule. Nova laispa arpusa. Laispa arpusa. En jag har ju try Jesus Christ.